U Bah Thomas Passah, u Vice President ka Khun Hynñiewtrep National Awakening Movement ka KHNAM, u la ong ba ka jingkren ka sorkar jylla hadien ka jingïalang bad baroh ki seng saiñ hima ha ka 19 tarik u Jymmang 2023 ba ïa ka roster system yn pyntreikam nangne shakhmat ka dei tang ka jingïalam bakla. Haba kren sha ki lad pathai khubor u Bah Thomas ha ka 20 tarik u Jymmang 2023 u la ong ba ïa ka roster system la ong ban pyntreikam shakhmat, katba ïa ka register pat la buh naduh u snem 1972. U la ong ruh ba ka sorkar ka dei ban pynmih da ka notification kaba shai halor ka jingpyntreikam ïa ka roster system. Ki don kine ki statement pat kiba mih lyngba ki lad pathai khubor bad ki press ki media. Ha kaba wat ki nongïalam kiba kham shemphang bha ruh ngi ïohi ba ka don ka jingpyrshang ban ïalam bakla. Namar la phi ïohi ba ka statement kiba mih na ki nongïalam kiba bun, wat na u MP jong ngi ruh, Bah Kharlukhi, ki batai ba ka government kan pyntreikam prospectively ïa ka roster system. Hynrei kum ka jingïohi ka jong ngi ka dei ka jingthok ka jingshukor bad ka government hi ka pyrshang ban pyntreikam ïa ka roster system retrospective. Balei ngi ong kumta? Ba mynnin ka sngi ha ka meeting ngi la ïohi ba haba ki pynkhreh ïa kane ka roster account, lane ki thep ïa kine ki data hapoh ka roster register, ki la thep naduh 1972. La ki thep naduh 1972, ka pynpaw ba kane ka roster system ka dei retrospective, kam dei prospective. Na kata ka daw ka liang ka jong ngi, da kaba shai ka, ngi la pynsngew mynnin ha ka meeting. Bad mynta ka sngi ruh ngin ban biang ba ngin ym lah ban pdiang ban pyntreikam ïa ka roster naduh 1972. Ar tylli ki daw ki don kiba khlaiñ bha. Lada ngi pyntreikam naduh 1972, kan sa don beit ka backlog. Lada don ka backlog, kata ka backlog kan long pyrshah ïa ka reservation policy. Namar ka 1972, ka SRP ka la batai shai kdar ba hadien 2 snem kan ym don shuh kano kano ka backlog. Te kano kano ka backlog kaba mih na kane ka roster register kaba sorkar ka pynmih, kan pynpaw shai kdar sha nyngkong ba from a legal point of view ba ka backlog kan long illegal beit, kam lah ban ïeng. Ka point kaba ar ba dei, kiba ngi lah ban ong ka administrative responsibility ban wanrah ïa kita ki, ban pynshisha ïa kita kiba la ïoh kam naduh 1972 ter ter. Donkam shibun bha. Ka MPSC ka pynmih result ïa naduh 1972, kiwei kiwei ki recruiting agency ruh ki hap pynmih ïa kaba long impossible. Nangta ruh ka dei halor kine ki ar tylli ki nongïalam ngi la ong beit ba ka sorkar kam dei ban pyntreikam ïa ka roster shadien bad kam dei ban don ka backlog. Lada kane ka statement kaba mih mynnin na ki nongïalam bad na ka sorkar hi, ha kaba ki ong ba ïa kane ka roster ngin pyntreikam beit prospectively, te ka dei ban shai ba ka roster account ka dei ban sdang na zero naduh u Naiwieng 2022. It has to start from zero. Bad kiba shakhmat ngin ïa, kine kiba la ïoh kam shadien ngin ym don jingkheiñ shuh. Lada ngi leh ha kata ka lynti kan kham shai bad ka jingdawa ka jong ngi na ka liang sorkar ba kan kren shai ïa ka, kan kren shai ïa ka. Ngim kwah ba phin shu ïalam bakla ïa u paidbah ba phin ong ba ngin pyntreikam prospectively, wat hynrei ïa ka register ba dei phi pyntrei, phi buh naduh 1972. Te ka nang thik namar ba ka don ka jingkhih bitar, ka don ka jingsngewkhia jong u mon balang. Lehse ka jingkren jong ka sorkar mynnin ba pyntreikam prospectively ïa ka roster ka dei tang ka jingïalam bakla ban ka lehse ban pynthoh briang ïa u paidbah u mon balang. Na kata ka daw na ka liang jong ngi, ngi sngewthuh shai kdar ba kane ka roster kaba ka sorkar ka pyntreikam ka dei kaba ki ong ka dei retrospective, ka ïaid shadien. Namar phi kan peit kine ki advertisement result ba mih mynta. Ki mih 11 tylli ïoh ki Garo, san tylli ki Khasi. Ka pynpaw shai ba 40 40 kam don shuh. Bad kine ki tam namar ba ki shim ïa ka backlog. Te na ka liang ka jong ngi, lada ka sorkar ka ong ba kane ka roster ngin pyntreikam shakhmat prospectively, ka dei ban pynmih ka notification ba shai, khnang ba ngin ïoh ban shaniah ïa ka sorkar bad ynda la pynmih pat de ïa ka post, ïa ka list jong ki candidate ba shah select ha ki kam sorkar, nangne shakhmat ngin sa peit pat de ka result, ka dei ka result prospective ne ka result retrospective. Ba kato kan batai shai kdar. Lada ka dei prospective, u Khasi u dei ban ïoh kajuh tylli ki post, Garo u dei ban ïoh kajuh. Lada ka tam ba ki long kine ki bnai ki la dep, ki Garo ki ïoh shibun, Khasi ïoh duna. Te kan paw shai kdar ba kane ka dei retrospective, ki la pyndonkam ïa u roster naduh ka 1972. Phi, ha kane ka mat ka mynta, haba ngi leit mynnin sha kato ka meeting, ngi la rah shai kdar ba lai tylli ki mat, lai tylli ki agenda jong ngi. Kaba nyngkong ban pynsangeh shuwa ïa ka jingkhot application na bynta ki kam sorkar, namar ïa ka roster ngi dang ïakren. Ïa kaba sngewtynnat ba na ka liang government ka la pdiang mynnin ha kato ka meeting hi, ka la kular ïa ngi ba ngin pynsangeh shuwa. To, kaba nyngkong la lah ban pynurlong. Kaba ar, ngi kwah ïa ka jingpyntreikam ïa ka roster nangne shakhmat, ïa kaba ngi ïohi mynnin kam don jingmut re ba ka sorkar ka khlem ïathuh shai kdar. Ba katkum ka presentation kiba la ïoh mynnin ha ka jingbatai shaphang ka roster, ngi ïohi ba ki data ki dei naduh ka 1972. Nangta pat de kaba lai pat de, ka mat ka jong ngi ka long ba ngin ïakren ruh ïa ka education policy. Da hap ban khot meeting biang, ka sorkar ka dei ban long kaba kloi ban ïatai ïa ka policy kaba la 50 snem mynta. Kata dei ka stand ka jong ngi ba ka party. Ka jong kiwei ki party ngi la ïohi ba ki bun kiba pynpaw ïa ka jingsngewtynnat. Hynrei na ka liang jong ngi ka long unsatisfactory, ngim pat hun ïa ka meeting mynnin. Ki don la ka jong ka ideology, ngim lah ban kren on behalf of all political party. Hynrei ka nongrim mynnin kane ba lada ngi sdang ban buh shuwa ïa ka issue khmat ïa ka party shadien, nga tharai ba bun ki party kin pyrshah ïa kane ka jingpyntreikam ïa ka roster shadien. Hynrei lada ki buh ïa ka party ha khmat bad ïa ki jingeh jong paidbah shadien, te ka dei ka choice ka jong ki, ïa kaba ki hap ban shim ka rai ma ki pat de.